ka jingikai ka bangan hikai menta ba pinlong ki ba jemnot haban pen haban fokus siya ka jingto pao. To, okay? Haka minute ka ba pisnang ban pen siya ka jingto pao. Ngangit ka ni ka kubor kan pli ki kemat baganjaman sim jongi ngin yo i ka jingto pao. Ayu ba boleh kuat ini. Amen. But haka minute ka ba pisnang ban pen kin mau ba? Kam dai ka besuk kan don ro shibun ki jing pentut ki jing penwit. Kiban distract yengi. Nemar ngalap ya lagi. Habang ngapai fokus kandon bet ke jing pentun. Nemar ni siang to ban pos shadu kata katong ni haban jem note. Ledam don da kaman sim jo ke jem note myote ya kata. Nong absos kalau nong ke dekat ke Beningkong bat aduk besar. Sisi absor Paul. Sisi nong absos kalau nong ke besar ke dekat ke Beningkong ke Baar ke Balai bat ke besar. Ngan puli biang ika. Hagapat Beningkong jong ke jingkai ngala puli aduk bersedang bat namar ka day nang ni banga shimi ka nong rim jong ka ni ka jingkai ka ting jong try ngahab yang ban pule bat ngan yo ban hikai ye ka ni ka benta ka baar namar ka ta ngau nong sa bendi how try ka bumut u absopol u tho ye ka shitish ki nong se ka balang episos wong ngagar pali pi ban yait kumba day ya ka bala khot ye ka ta ka jing khot da ka bala khot ye pi daga jing siaurit daga jing jamnut barok daga jing ya sha aslam daga jing ya sha parlokhi haga jing e daga ba ya le minot ban bat ye ga jing long ka wei ka jong munsim haga jing khom ka jing sung ong amen ye ka ting try don ka wei ka men bat wei munsim kumbala khot ro ye pi haga wei ka jing kermen kata ga jing khot ka jong pi ngangai barok ni wan haga ga jaka ni don ye ka jing khot ka jong try de daga jing khot ka jong try ro ba pi wan poi haga ni ga jaka le pi monjur ban nga ong amen Negara ka tinggi jong try ka kentu yang ngabat dia pi ba kum ki ba don ya ka jingkot bangi dei ban yai de ka jing siaurin bangi dei ban yai de ka jing jamnot ong de ka jing jamnot ban yai de ka jing jamnot kalong ka ba don kam hadu kata-kata namar ublai ujongi udai ublai ubakwa bani tray bat kibriu ka ba jamnot ndai ka ba dom riang ki ba dom keluar ki ba sniuk tien hari ki ba long jai ki ba loi amen. Nang daw nga ko banang pi ka program jong ka jabing jongi ka function ba ladagi jamnut. Hanre ladagi dom riang ki jimbo baik bo renti barok hajabing kan keluar. Pinwat ye katu wait khot batang wait khot ba bro sitom baljem. Amen. Kalau kunrum kan ram apa jimu jiberkan. Ladapi dom riang. Hanre ladapi jamnut. Nganong ipi biang bah kai ka bami ne suntur ke jong piro kan long ka basiao tanat ban siach ko ka jingjam not ka dai ka so jong mensim ne ka daw kum ki kristan kum ki bangai how try angi don kam ban don yo nu so lam don nu so tam long dan le long ong ban ngong long ong si long long kan ngak ban ka kle ong long. Okay, belum tengin dia kun kat bala ban hadat haduk bau ding jong kecing jongi say ni so jong kecing jamnut. Praise the Lord. Namar balim long, namar kan don kapor bau tran one hajan jong ding kecing jongi lalu syam don so atau don jingma. Okay, vision tro haba ong kum kecing pen ken mau haba ong jing jamnut haba ong jing jamnut kibru kim de sion tenat namar begem sion tro. Ban ong ban jamnun siang po ya lede. Don bon ki ba siang po ya lede. Namar ban jamnut te siang kum bom don bor te. Ban long kum ukla kum sing ro. Yo ting ga brum am te. Hagi ni ski go stan. Leo kam ting ga yo ba jamnut. Namar ba jamnut haba kurho te bunju kurho tang ba kurho to semua. Amen. Hallelujah. To, okay? Sengapa? Negara daw pitip ba ka ngasio tanat iga ban penuan duri ka kitin pereng. Meekness is not
weakness. Kum ke jing pen kan mau nama ngaladep keren haga part number 1. Okay? Meekness is not weakness. Ka jing jam nuan mendai ka jing telot bor jungi. Handai ka don ka bor haka. Ngini le kat bala namar badon ka bor haka ne daw ngim kwa ban miss jika ta ka bor lakum no ro ngini kun ban long ki ba jam not ban yo bor. Ublay usnyo tanat ban supply yaga power yaga bor jongo haki briu ki ba jam not. Amen. Kiktin jing start, kiktin jing tim, ka bor jing champang, how briu ki ba jam not. Suk ki ba jam not. Nabaki yaga kendau. Aga sam ko balapin nyo ko dekat bakadway suk ki balului le ni ki jam not kin yok kanti yagari tang ki ba jam not kum ke jing pen ken mau mo ngan pam pat poi haga part number 2 kum ke jing pen ken mau ngangai pila tho haga no jong pi kum ke jing pen ken mau ka jing sha ka long kum le ki ba jam not tang ki ba jam not kin long ki ba sha hi kai amen pin long ki ba sha hi kai sya hikai lada pidon ke jing jam not lada pim don ke jing jam not shitom ba ban sya hikai kin siau prau yeladi siau biang yeladi ban hikai de no bi siau po ne mar bom don ke jing jam not nganoi pi ban sya hikai galong ke badon kam piwan hang ni ngangai pidon kilong pilong ki beri ke jam not piwan ban sya hikai amen ne dau tangi ke jam not kandon kata ke jing syah hikai but ke jing hikai ga ba pio kalong ke jing ku ga ba krau nganot ban ong au jam not ke tin ga ba jing jong ke jing hikai ke rung kluk kluk ngan bu da kata ketin hasentar jong ke donot kan wan ke jing hikai ndai sherod ndai side han re hasentar ban kan shitom ro ya ga ban don menuru bantu kibreu hagni gisni gishitom mi ga le jing sharp ka dawlenti ga ja pen ilenti namar ban pen ilenti ga long ka badan kam te ya pi dong long ka badan kam la de pi monjur bat nga bat kini ga jing kai nga kwa ban yos ngau kam tam le ki sam la ong amen namar bin shahi kai man la ga po bin sha pen bet man la ga po ki ba jam not kin sha mai bat ha ba ki sha mai ki long la kloi ban pliang la de pim jam not la pi sha mai namar ngan samai pi Kele marta tina marga dai ke jing kai nak ting ke jong blai. Haban hikai de. Hallelujah. Naga ta dau haba i te hasnen sempat habi kai de. Ban i kum tum long. Msiau long mengarum msiau tenan. Naga ta dau haban hikai. Haban mai. Naga ta dau ki benut i ke jing sya mai ong ban ngo ong amen. Ong si sin ong mai. Oh. Ang si sinong yaro itrai. Okay, ko bless you bon ta. Ko bless you bon. Pilong ke bakodor kama ke jong trai. Ledam don ke jing jam not pisiong to ba mla ban pendep ke jing kot. Da le ro mla ban pendep ke jing kot. Pipilon ke jing kot na ba sedang ipului ke tu ke jong trai. Kadai yang i bangin ya kat kum ke jing kot da ke jing siao da ke jing jam ada ke jing siao rin ba da ke jing jam not ang ke ting jong trai ne ke daw la dangim don ke jing jam not am la ban pendep ke jing kon ba la dangim don ro ke jing jam not anam la ban siu da ka ba bahai ke besniu ngina ke jing tafti na ban ta ga part 1 amen ba la shu abangan po shi ke part 2 ka haga part 1 haga benta ga bawan ong ban long ki ba jam not ngiyo gi jingkai ngi dei ban yai how mun sim ban long ki ba jam not ngi dei ban yai how mun sim namar ka do ka yele persha yo mun sim ka do ka kwa yamai ka do ka kwa bishni ka do ka kwa icho amen ka kwa yeshun ki don ki ki so jong ga do ki bom siong tenan ne daw manu ba syong kulai ke jim ke jong a jong pi umun sim ne ga do la dei ga do ngan oi pi siong tenat ba ban ya mai ban ya nia han rei la dei do umun sim haga jaka ban ya mai pi wat di ga ban penisum pi wat di ga jingsum ang ya ro trai okay ngan point no haga benta ga ba ar kumno ban long ki ba jam non
Banlong ki bejam not ke benta ke baar ke ni ke por ngan sedang banikai ke ni ke pat dan bartu jong ke ni ke jingikai dan ke bor ha ke jing jam not ke benta ke baar ke ni ke keliman banlong ki bejam not pech sha ke jingi tho pau ba ublei la ai happy pech sha ke jingi tho pau ke ba ublei la ai happy ngangai ngi baro ngi don ke jingi tho pau wala yong ba ke jingi tho pau don tangi ba ker wala yong ke jingi tho pau de don tang ki to ki nong yelam ki ba yelam hang ni de itang ne menta ki nong yelam andai ngakwa ban ong ipi ngiro ngidon ki jing tho pa ka jing tho pa ka wan hagi rukom ki ba per la ban de ka wan de ka jing po sniu ublei ip upen pau happy ya ka ega ba salong ya ka future jongpi lembaga jing po sniu kala ban de lembaga ba pio sniu ya kting ka jong ublei bat kat ba pi yang dang yo sniu pi ong is ngakwa ban long kumutei kata rok kadai ke jing topa ka eke ba pio I ka ba baha ka ba pikwa ban lo kam tam le menta ban pendon burom yo blai ban le something ka pen skun ye pi ka pen pisio bang ye pi ba pi perkan haba pi dua ro pisio bang ne kata dau don ki briu hang ne ngangai baro na dok ki hep ki berit hadok ki rangba ki samlakat ki badon pipi don ki jing topa haga jim yong pi ngam kwa ye pi ba pin one kelem na don ni kata ke jing tho pa pihap don ya kata ke vision nga ha ka por ka bmenshua ha ka por ka basin ngkong bangayo snyo ya unong yalam ubekren ni ka ting jong trai ban nga syong kum ba syong mapi nga ong pleng dang don mo ki briu kum nutei ubala ban kren ni ka ting jong oblei haga bor jong ka jimpel sle ngampat juyo sio meno bat haga sin ka banengkong banga yo iu ngakwa ban oi pi yo sio iu ka pen kende ya ka do nu jong bat nga ong haga mensim shisin ka sngi ngan salong ko butei na do kata ka sngi ngapet siga jing tho pa ngalong kum ni kum bangalong ngapet siga jing tho pa kila don ki por ki sngi ki banga dei ban sniu ke dei ban penhiar keput ngadei ban le ka basniu handrai penban namar ke jing tho pau ka bangapen ngong pleng ka calling ke jong trai ka long bangan yai kat kum ke jing khot da ke jing siorit ba da ke jing jamnon kum ki khon ki jong ublei pidei ban sion tho ba bar bangidon ya ke jing tho pau ba le si don na pleng jong pi pimpat sion tho andrai mentangal hikai pil sion tho okay pikin mau ni em ya u Joseph udon ke jing tho pau udon ke jing po sniu ke jing tho pau go ba kodor ga ba u bleu ai u bat kan ke jing tho pau kalong ba u haban up ye ga por namar kan sapoi ga por ha ga ba undon ye ga kan un yo ye ga jing pen kentiu ka ba hajrong e ban senchar haying jong baro ki men ki para ki pet po yu an repen ban udon ni ke jing tho pau ba shising ke sngi ublei un sekentiu u kamajrong kamalor manga ban mapiro ngangai ngilong kumu Joseph pingai ni em bakan sapoi ke por ba ublei un kentiu yang ni kan sapoi ke por ba utrai un penslerat ba yang ni ban ngaha jing duai ke beri jong nga yoi hagini ke kindia sni utrai ule ka eke ba kra po jong ke jishkri don bon ki ba kin ban babe la de ki miss ye kene han ngam kwa ye pipit babe namar nado basdang jong usnem ro ngalahi kai ba ki bon ki ba babe bat bon ro kin shem ye ke jingai e ke ba di ke jingai ke ba kordor ke jong utrai nega ta daw nga kentu ye pi la de long kat bala tungin ya ne banginom miss hallelujah namarkan don ke eke ngasio tho kan don ke eke ke bakra ke bau tuan le hau arjar sa arjar pasau ngaken mau ye ke ji tho pau ke bau bleu la ai nga ye ke banga yo I bau bleu la thang ye ke perthei ban kumnu nga mare ban wat ye ke jeka ban re kumnu nga boy hako yingling nga runghang ta hadukat arteli ki perda berni ngala ple amen
Hakaduk kan arteli kalong kum kan arteli ke kamera nakawai ke kamera cikawai kamera ngarung hadin pat ngayoi don ke rukoi ke jong tua ke apostol ke jong blai bana ka por ka banga rung hang ta ngadon ke jingkemen ka ba kraw ngampat ju ye tho ya kane hanrai ka dei ka timing ke jong blai naga benta ba utra yo ai ka buram bat habang arung ha kata jaka ngayo i Petros wan ha jenjonga ban buk umut ban bukti hanrai kumnur absopol ong yauni kena ngan bukti manga bat marsin bukti ngakendit na kata jing thopa kwa banoi pi ke ke bagodor ban ngatip nilayat khat bai teligi snem ublai don ringkat ban ngi hado jongis ni amen setangkat tu kan por ngangai ngan yo ya ban please ya perda ka bakado yo ban shem bat ki bru ka bakodor ki jong try ka bamut kan don ka ka bakodor ka ba ublai unte haga jing shikri amen ngam kwa ya pi ba pin miss yikani kan long ka bakodor ngin yo bentalang na kata daw ka ka banga pediang ka banga yo ngakwa balia sam bentalang na marban shakri na bentaban job ya ga ribar ga jej beru tang marwem la don kam ya ga jinget relang ndai ga one man show hang ne hanai barok ni habban ya snok ti ban ya tre kren don ga jing siaw niam ga jing siaw balang kibri ga sedang ga ban wat jing tip sepang ga jing sikri ban khot yangi ha geleng ke sedang ga ban syania ngangai kan don ga jing pen krek ga ba kraw na liang jong ga jing sikri ka pon jonga na ga benta ban long ke ba jem not pe sya ga jing tho pao pe sya ga jing tho pao pe sya ga jing tho pao ban aba pi pe sya ga jing tho pao pinom bakla trak lada pi pe sya ga jing tho pao pin om bakla trak ngayo i ki don shibon ki mensim bekodor ki bedon ke special calling han ki bakla trak bal trak bagi ya mereka dei tang ban kwa pen pau siau sen han nga kwa ban pi ya holu trak bangin yo ban pendep serta ke jingkot ke jongo blai ban abo blai khot un pen pau hi mu kan don ke por ka ba un kentiu amen bat haba ukentiu kalong ka ba don burom kan don ru ka wei pa ka wei ka sinjam ka wei pa ka wei ka step ka piyai ban pet ha ka ni ka calling ka jong tra ha ka ni ka jing to pa ba blei ula ai ha ka jim ka jong pi la piyai ya nu tra kan om long le no ai ki step jong pi long le no ai ka wei ro kan om long le no ai kiski ki begim ki de kiski ba khadok nginam pelong le no ai ya ka por ngi haban sispa ya ka por na ma ki de kiski ki sniu sya yalam bakla sigi wei pat ka tra pi ngai ni em shwa bangan poi ngam se ka bakham jiliu pi ngai ni em bangi don ni ka jing tho pau le pi ngai ong amen okay singa bahag le por pi ngai ni em ba pin se yo pliang ya ka okay praise the lord to okay ha ka minute ka ba pisnang ban pen ha ka minute na mar ka jingi kai ka bangan hi kai manta ba pinlong ki ba jemnot ha ban pen haban fokus siya jing tho pao to okay haka minute ka ba pisnang ban pe siya jing tho pao ngangai kan ni ka kubor kan pli gi kmat bagan jaman sim jongi ngin yo i ga jing tho pao ayu ba blai kwa ingi amen but haka minute ka ba pisnang ban pe kin mau ba kam dai ka suk kan don ro shibon gi jing pen thut gi jing pen wi gi ban distract yingi namar ngalap ya ladi habang ngapai fokus kan don bet ke jing pentun namar ni siau tho ban po shadu kata katong ni haban jem note ledam don da kaman sim jo jing jem not myote ya kata hallelujah haban fokus ban po kata katong ni haban don ke jing jem not ban ngawari ke jing penwit ke jing pentut kilong ban pen note yang ni ban habangi not kapen malak wat di kemat bagan jaman sim jongi ban yo i pinam yo i jing tho pau jo pi yo i ya kita ki ba ngangai pi siau tho pin yo i kita ki nong penwit ani la di pi yo ya kita ngan siu keliang ube jam not
uba fokus uba pej baik sega jing itu pau ngana pi lada wan ke jing perwit kano ro hanrai ulong jai namar utim ba on sepoi kapor un siyo peliang haga minit ka ba pisdang ban pej kin mi shibun kiban penduit ipi uba pej sega jing itu pau on shon yu udah kibabun namar ba pipet de sega jing itu pau baka soitan lele ka shon nong kong mata namar lada piyo la plop ka plan yo tom ne lada piyo baro ki plan ki jong soitan kan flop lut baro namarun shifting ro yo brew ubayo peliang ye kata jing tho pa ubayo ban bat ye ka na kata dau kan wan ka jing penwit ba soitan pen mi sibon ki nong shon persha ya ga jing pai jong pi ya ga jing tho pa on kran ni pi di ki bobon ki kenten persha ye ga jing trang jong pi ban yo ye ga jing tho pa singa ba mo singa ba ban yo wan le kelen pihak ban jam nut lada kumno ro ingin mare yo ni truck ban fokus yang ni jing to pau da ka men sim jong jing jam nut ong yanga ong se ong yanga okay to singa ba ndai tanga da haba pi pe jing to pau on shoni pi de babon on isi ro ipi de babon ban on bisi ro ipi wala siang pelai kata wat le siang pelai kata nganong biasa sin wat le siang pela ya kata namar ka don gaji ka nektin jong try okay tangini pa haga ni kapor kadon gawai ga kitin ka batho haga lamba kala haga kai ga to okay haga kitab habakuk tangini pa haga ni kapor habakuk ar utrai ulai tho ba long to tho iga ni gaji tho pao ong tho iga ni gaji tho pao bat pensyai bahaya ka halor ki melengkeniam ba uta uba pet ula ban pule ka ngakwa ya pi bab ka jingmut ka jong blai haba ong yi gini kenten ka bomun ngi haban fokus ba pet ba okay to singa ba ka jingi tho pau ka don le ka por balabu manu balbo dei blai nganga pi ngimtim dei blai bat ka por balabu kanom lam ler ong amen lada pisnya komen ye gani ga kting jong trana mar kam julam ler aga jing tapti se ye ga kting jong blai kam lam ler ngit chem de sio bang de nga ba puli babel meni menstem nga puli gani khat babel ngori praise the lord namar kam lam ler praise the lord ba shushu ong kting ro la ka pan slim ro slim hi ma ni haban ya shate namar kata lega paslam ro tu ap ya ka ong ap ya ka ngilong kumu Joseph bat kai ga bajia udon ni ga jingi tho pa bat haba udon ni ga jingi tho pa ulaya tho agi men gi jong bat oba uli tho agi men gi jong ong ga babel kilas dang ban isi ya dai tang basion kilas dang ban isi ya bat uni Joseph na do ba yo gi jingi tho pa ulaya da ba fokus ba syakata ga jingi tho pa na marga dai ka ba one noble hanrai uklem kop te nga kwa ba no ipi haba piyo jing to pa nai kop nai sorong ye go bru ba don ki jing to pa ta kan mi ba ki ba shon ki ba isi ki ba bisni ta la de fik focus ngai kai don ka bor haga jing jam dot ban haba ka ponjong aban long ki bejam no haban pech ga jing tho pau ban pech ga jing tho pau ban yo ya ka haban jam no ban mare hauli trak ban yo ya ga jing tho pau ban haba pech kan don ki jing penwit ki jing pentut ban kin don ki basion kin don ki be isi kin don ki benang kam isi sho ban kin don ro ki be bisni sek ba yo pi fokus shikita ki ba shon shikita ki ba isi sho but shikita ki ba bishni check ba mo okay
Namar kindon gu kita, tang banga ku apa nong ipi kene por. U Joseph u klem fokus segini. U fokus baik segejing tu pa. U haban yikenduk gejing tang ba. U klem fokus segini gimen gejong. Sengaba upa jong New Joseph uong ya New Joseph uong kile pe yigimen gejong mi barok selo. Baik kalau dekat ke bakal lai, balu Israel ulang hau Joseph, gimen jong bi kimnya syarai ya gikenun hasikem. Kemudian udon ke darkness naga benta kini ki kon gijong. Kupa ngam kuak bangan hap ha kata grup, bau kupa jong ibaham nang ulong daw ini. Sejisin Yo bhai kan ikten tongin syakri tongin syarai lalu boleh bu ingi hasyikem ngindon hasyikem. Amen. Pada bau Joseph ulai ban pen ulab le syakim don hasyikem. Bad namar bau I men jo ko ngo yo pa ulai wate ke para ngangai kindon kum gini ke Joseph. Hag bagi para ki jana Shechem nginam ngin lay wali daga dono jonga jing kata ka de jing shikri ka balong 100% correct barkai ke bakwa ban pendi pi ke por u Joseph haba ulay wali ki ushem hadotan ang ushem hadotan pai bahamo ki klem sarai ki nulang bron ha Shechem ki apun bai prama ki balai sa dotan kamdai ke jaka bau pa kamdai ke jaka ke bau pa ukpa ngang nyet se bakam jeliu kenang ba siang tu singaba haga kitin Hebrew Shechem ke bomud keterpeng Shechem muterpeng habaong terpeng kabamun ublay ay gini terpeng banra bankari banra kit ya galungkor haga terpeng jongi Shechem kabamut shoulder dari ke terpeng kabamut nyisiau to bangide bandon ya galungkor haga jing sikri blay jongi habau blay uong syarai Shechem kabamun ngidei bandon ya galengkor piwan banyo jingikai banyo jinggirku kenang bapila banra jinggirku ke terpeng jongpi syaki wepan kata kadai ke jingkwa ke jong ukpa babin syarai he Shechem babin don ya gani ka babin yo ya gani ke jingmut nama Shechem ke momut shoulder bat ni siang to bangi haban don ya ke jingkit kali. Amen. Nega tau habapi wana ka Bible study ngadua yang try pelong ya kan ke jaga agam ke Shechem. Namar habau pa ka bomut don cibun ke plang ta. Nega bentagi kon lang bron. Hallelujah. Baru plang bangin bam golong ke keting ke jong oblai. Dotan dat ke bomut ngabha gamut human brew tan gamut lo gamut ke ain dotan mut ain brew ngakran ni pigi badon jingkon naga tau ngatip ba pidon ro kasap ketelen te pidon te kasap ketelen pidon ke jing to pawro naga tau wat pelong le no ya kata please kalau dia por bangin ya syaprang bat umun sim ko jong oblay. Hallelujah. Ngaku abang pila de piko ngo ya kupa pin shem ba pin long ki bag gem not. Siapa bahaga ni por? Ngayoi bahang ni kini ki gi men gi jong. Namar bagi de ki bru go ba not. Ban bagi not ki le kum ne. Ki yo Joseph one ki aplan ni gani hagar khot ka bar ba saw ki long ki le shim yu bat ki le penhir yu shiga thliu
Handai kata keteli kalar ngat no, bat don haga, don haga. Sengapa gini po? Kiplan, ya kaban le ayu, ya kaban tep, ya Joseph siapa teliu. Haga jinya lenti jongi. Lada dong ke puar ke bapisiong tu bapi. Hap siapa teliu. Klem yo program show. Klem yo show ban le pila don ke jin topau. Siapa mdon bapet ye pi. Mdon ba yo ye pi. Walai siau si ya kata. Napa teliu ru. Ngai ublay percaya ke jin topau kedar. Hallelujah. Ngalaya je kan ni galenti. Hapa tliu ngadon lai benai ngayam pai donot ki men ki para ki le ilut. Siau tho ye ka calling ngadon ka calling ai share ka calling ka bau blai ki silut baro. Ngakwa ban ping kap don ka por ka bangak tang man sim ngala di shem kumba ngadon siapa tliu. Bat hang tar le lem don siau kumba ka jinglong man sim ro ka terkhong lut. Dua rom siau tho siau tau tang ga wei ka bat yang kajing tho pau te le de man kat wo man le em hei ni le kun mo thi kha sodrik September arajar so ublai di ewi kajing tho pau. Hallelujah. Siau bango pek cika tega jing topau. Hai sapo yoi kita ke menu cholo bichni wa anno no bo patlu. Yoi kita ke jing topau. Oh, penman ko jam dot wo duai na patlu le. Hamis wo pek ni ke jing topau. Hamis. Amen. Igwa pi kita ko penskunya pi. Hamis do yo pi. Long jai jam not maya igi brura maya igi men gi para lagi long gum ro. Praise the Lord. U Joseph u iba yukpa tang ba gi men gi para jong u kiladino yu shaki kinja Ishmael ula jai no papa ngangai pisiang tu ulah jangan na bapa kajing jong Joseph bat kajing ko ngo yo papa kalong ka bakodor bat uri kupa nagabantao Joseph ui teman sim uai yaga niga sapti batok broy nagabantao jo uban kum tang bagi dino kimen hagini kikinja Ishmael shari Egypt jangan na papa Sengaba. Kaya ka bang akwa ban penipi gani kelman. Amdon jingkermen show yau Joseph. Usiang tho haladi mdon show bakershan yu mdon show bakershan na hagabau yo bani kendo bat papa tau jai tang papa tau bakershan yu. Hanrai mentau la jingai mdon show mtip kumno ka jingem. Tang ba upait bet saga jing tho pau. Daga dono jong ka jing jam lon. Hallelujah. Amen. But kay ka ba just ngap hai ngakwa ba noi pi ni po. Kalong ka jing kay ka ba kraw tongin pet kat kum na gali ka ting ka jong try. Ladam don mano ro ba ba krisyan ye pi. Don mano ro ba yo i ye pi. Don mano ro ba pun ye pi. Ba ai man sim ye pi kin mau u try u ba shong aga ket day mo u ban kershane pi tang la pi don ga do not ga jing jam not ban pech ga jing thopa. Hallelujah. Ne markat kum lagi sambo spa sapo nya ko khot ga ban re ko ong u try u kershane ga ba jam not. Oh hallelujah. Let them yo show ne te papa jong wan rai no try no every step go way pa go way ga step go bo ya ga jing jam not ban pech ga jing thopa. Kawai pa kawai ka step ka jungu utry bagershan bat ngang ong ipi lele gershan ki bru tedang kelon
pet sa kajing topao. Ya daga mensim jong kajing jam nun. Lada pikelon, lada pior na mar ngimlong perfect. Ngimlong perfect dan mlong perfect. Ngimlong perfect. Baru ngi bakala, kedon kepor ke bangi kum bakala, wat lada ngi pet sa kajing topao. Haga por go siang topi ada bakala, utura gershan, ne ba u percang pi jam nun. Siang tanat bah yo bru jam nun wa o im the lifestyle o jam nun u ye be siga perce be siga tong yong ke jam nun o pe siga jing to pau ta hawala te wena bakala kamang nong ornong kerchan bla hey wena bakala terang memang kerchan ha na kata daw ngaku abang lebih Sengaba, dia try ba kershan. Pidei banlong kibajam not barbar. Nganga dua lembah jong dengan kubor. Kalau kau jirap bebi. Pin om bakal lanti. Sagawiru pin om kutang hapleng lanti. Hanrai haduk bangin dia ban bat. Dia kata kejing tu apa? Hallelujah! I kejing tak tiyo try. Praise the Lord. Hallelujah.